Da ka bas ngau bitar ya ka jing sha kem shipong ut kidkhot na ka jing pakhang kidkhot ya kikali tourist na Assam bandrung sha sora bathaindo ki ha ka step kat military naitung ajar prasaw u president ka new trap National Youth Front HNYF uba sadon kebla ulakhot parsi yak sarkar MDA2 balalam khmat da ka National People's Party NPP kum gakso penem tedong ka basu hap ko ngubej kat bo ong ka sarkar Assam uba sadon la ther yak sarkar jala ba kumno menteri rang ba ka jala Konrad ke sangma ba usumbot mintirang ba uba persatuan tensong kiong ba Meghalaya Resident Security and Safety Act arjar hat nriu kala trekam haba tang ke entry exit point ban pensisha yak ba wan bela bat ki ba wan chung okai ru kamdon satya dak ba penpau ba kadai ke jingset kala ke sarkar uba sadon ulong bala dak sarkar ka kenjat yak ain dak kejat ki seng bhalang kin pentrekam ki ain dak kakti dak ba kedo bala dak ba persatuan uang ba ka ain kan le yak badon kam persya igri khot keseng ki ba pakhang ikilenti tourist uba sadon ulong to ai bakan long kumta ulong baka beniat ka inaline permit kadon haka MRSSA Henry ka jingkran Konrad ba omdon work permit kapen i bak sarkar kam sim khia bat tieng ban te lakam ya ka jingwan rong kerthep gi bar jela halor ka jingsa kem gid khat haka ni ka step ulong baki pulet bat ka sarkar jela hi ki de ki kso penem trong hakmat ka Assam to bishim gumno gani ka jing step jugi bar pulet ban uchor sumuto persya gani ki gid khat men next step hi long kat kum ji kran mentan sipangi kendu kat to ni ki he sarkar ka bangin nung kwa banjang kapteng ka jingsim subutu jong kini ki pulit Meghalaya ban file FIR ki khna jongi ba sakam yang sta sipangon kadai ba kini ki pulit Meghalaya ba sarkar Meghalaya ki kso pendam tolong khmat sarkar Assam namar ki ong ba ki yo complain na po Assam la ya pun ki he sarkar la pun ki he pulit na po Assam na ta kada long kat bala pun Assam ta kebut kini was pendam tolong ba kimlut basahan tak sikem tiun maka ta kada ki jingja ka bususi namar ba habordar ki pendam tolong haka sarkar Assam pulit Assam habordar ki pendam tolong haka Karbi Anglong menta hadu haslong kapan pau ba kani ka sarkar ba ka polis department ni kani ka so pendam tolong haka sarkar Assam balandut bentuk kelar hadu ang tiung tengar tang si phun call ki ka sarkar Assam kala ban sim sumuto kani kada jingja bususi namar ba dang saungut ki khot jungi na po right nong tung hadu umta ki syatwat ki polis department namar balai ba ka Assam kawan si mo put haka jakarap mo jakarap kawan si mo put hapo jakarap talada kinong kram untuk kilek penprai ka tu ka sarkar Assam ka kathwat yakta ki riurong ba jong silong kathau hadu ini singi bat ka sarkar Meghalaya ni ka police department Meghalaya kamla ban ai protection ki nama ki khamle egno kam kriminal haga jakarap one bu foundation stone man te ka jingtai jong ka Assam lada kilek ban prat ya lum ka wa ban yerep yereng pen prat lang itu mau buwet be hadu umtak syatwat ka penihi ka sarkar jong Meghalaya tu ka dei ka batalat hadu kata-kata kabamnut ban peni watang karang mata ru yak sarkar Assam hi pelong ini kasang mensium tu senjam pelong jing ke jing thok jing skor dengan sarkar MD hapo jing ram jong ka NPP nadu usna marja khasau la dep snai ni kan ka sarkar MDA man bang nilek kelingi spang ni ka MRSSA ka bakan thup ke entry exit point ko ong bai ka ningkong ko ong kan ni ka han ka bangamen lang don ka re-examination lang examine ni kan Nuri kamadian pat mentangi ong ngai iwo Konrad ruang bakan ni kaan kala trekam ke ladakan ni kaan kala trekam ke jingkali pengabu sarkar kalong senu kita ke entry exit point ka boong ba ulebor so bandung seni uhaban verify ladi hapo ka level department jong entry exit point lada utores urung seni uhaban verify ladi baude utores bawan kum utores hapo ka entry exit point nrai menta klam hadu kalajan si pautlix nam latulun omdan kono ka verification omdan kono ka entry exit point ni siambai bagai ka jing thok jing skor ka jing set kala jong sarkar ha bidai ya ka jing pentrekam ya kan RSSA bat ya entry exit point dang mentan sipang gidan bi keren ba sumbut njurong ba bari pe kita tompo iya ka bang ong ba ka kamu ka ba ka sing ka le next step ka ka balong persyaan bat ulolong very blunt wong ba ka an kan sim lakti law takes unkos yakini ba pakhangi kali lesta i lada ka sarkar na ka por sa ka por ka kenjat ya ka ain ka kejat tengi kum kisang malang ni habat pentrekam ni ka ain ka kti ban ngin yai pentrekam hiru lada ka sarkar kadang kenjat ya ka ain ka bayada ya ka jai berriu ka ain ka pe ya jurung kertep ki menderi lada ni ong ka MRSA SSA na ka ILP na ka walk permit na entry exit point na ya ka bak sarkar hadum tanga ngan ong ba ka kenjat ndrei ni kum sang balang pan haban sim ngani kanti pan pentrekam ya kan kala jong kti la ka sarkar kap tren pentrekam telada kaliang sumbut menteri wa postur wa makalo yu multi kit unkos
ngomong bita ngawe subi ay kam lom ta compare ni ya kata kalau tipe ni semua benda. Kau malah mentah adu kanut ki buat syakam ki kot jong seng jipi ba kadai kam minister. Akan ya kam no sipongut ki syakam. Te ni sepai masai lah sini kai bagi lawan le lam baju ki pa. Kat kum kal ki juga pa. Kadang bisa keren ba kani kadai ka. Jing penteri kami ki rai blami na tu jelang cuk raseng ne kendai seng ke sini. Atau kadai kandam susu segi surprise agitation na segi. Kai bagi le mana kadai jang palang kai bang nilai keren tu sini. Kita ke surprise ko mengilaong tu sini ba ngin saya songbiang bolak seng bi don lang tu sini ngin saya sim ni karai bang le ki pat bentar ka kai bang ile mana tu kalau kai bang ngile hina ka le ki chon yep jong ka is kasir wah pikiran sepang ka nega ba bisu laong si amul laong ba kata ka mer ila ko teka la man su kam kadau shai khmiat no ki kita ki jingi pi ka bagi seng halang ki amba amshim la patrika Ki ke bedon ka emergency ke don ki phang ke bedon ka ha ka emergency ke don laituli me awai ka de district task force ka district task force ka ong ba baro ki barjala ki ba ko wan songwai syakan ka jela jongi ki hab ban report syak dor barsnong but ka nearest police station but submit ke kerteng ya ki members of family ha ka dor barsnong ha ka nearest police station bersubmit ke kerteng ya ki members of family haka dor barsnong haka nearest police station bat nangta bar hoi ki data ke beide ki ka rung haka ta district task force ka bala chair dau deputy commissioner jong ki respective district kata ka de sibenta ka banyak jong ka ILP ka badon ka MRSS ka bar ka de ka ni ka jingong ba ka de bandon ka entry exit point ya baru ki haman baru ki jakarung ki kami yang di jalan jongi ya kabak sarkar haitu kisnam ka baladep kala pat ki sepat lagi meeting kala pen ingi ke slide show sepang kata ka entry exit point kala batai ingi sepang social impact assessment kala batai ingi sepang kala acquisition bat kawai ka ba setelah kalong ha entry exit point ya kabak sarkar hi kala menjur kalong ba hagini ki exit bat ki entry point kali benton ka tourist counter ka labor counter bat ki counter ke beri kat kum jingwan jong beri ke jalan jongi nrai ya kata ka ya kita ki bat baro ki bawan kum ki labor ki haban ship ni ka ki haban verify lagi bagi wan kum ki labor kum ki tourist ki haban verify lagi bagi wan kum ki tourist nrai hadu kini sini pementangi ba dau kontrak sang maun ong penban kawak perbit don kam syo haba ka entry exit point kong tang ban rung ro haban verify hendrai mentaya ka an ka bala khamrem ka entry exit point ro u kontrak sang mau don kam ya ka wok permit te ka peni ka ni sarkar kamlong serius biya ka jing dawa jong ni kum ki seng phalang habai de ya ka regulation and checking of influx ka ni ka jala ka joni te kini di ki bniat ki badan ka entry exit point ya ka ba ha ka MRSSA ha ka ba sarkar ka ong bakala trikam hendrai hadu menta nyimi ka no ka dak sin ka batang sitro bonong ba ka MRSSA atrikam kadai tang jungkren politik su jungki kadai tang jungkren pinbiet ki jungki ya upai ba kadai tang jungkren ba kadai ka sarkar ka balala ban le ye andre hafil dan hamadan hi kampa ko no dak sin sarkar ka le ki tang da HRF ringi i seng balang ki express the concern ka ba halo ka influx ba kai ka ta ni igini gi mechanism ko plak daw ko mo sa gi kimsim la pentrikam ko plak no kay bo kidan mo ang la ko ta kata ken menta tang hai ni tayo bala dap ni kumba khandai kumba khamai tu sing ni le shong meeting ni long concern ya kata issue of influx ni long concern ga jing syukur jong sarkar do arja saw jing pentrikam ni ki an ke bante la kam jing urung konsep min ni kapani shahi bagani sarkar ka kam dalong serius lene katien ban penteri kam yakum gini kiai namar ba kahaman perkhat ya ka karier ka jongka nrengi kum kisang balang pat ba perkhat ya ka karier jongka jai ban habatien pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.